Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Kublai pi baro kini mereka bati CTV mengi piang sampai pi Shigi Khubor kimat. Nikon syam ni pa shwa Shigi Khubor nak lagi bentar jong kesela. Chairman jong ka North East Students Organization ubadairu President Barim jong ka Khasi Students Union uba Samuel Jylla. Haka jing jong haka Ïaïong jong ka KSU hadin ka jingya kersiuri. Ula batai balai ba kalong kabron kam banyat pat ba kumni ban kersiuri. Ula ong ba kajat benriu jongi kadi kajat benriu kabarit pat. Haka ba ka jingdon jong kibriu kalong arpu saulak. Hendrei ha Jylla Uttar Pradesh tangi kena kelas 12 kidan hadu arpu kenai lakngun. Ula pun kenma wadang shen kajingja kablaja hari lum garu haka ba kitrai shnong kitrai muluk ki haban Pyrthei na Ïaïong lasem. Namar ba kila shat telep haki wei pakijat benriu. Shwa ka jingya kersiuri jong ka Khasi Students Union mendagasngi ka Sautri Ïaïong aca benriu. Layo I ba kathain laban barok ka wei kala kenja bat barok kidukan kila khanglut. Kani ka jingya kersiuri kadai ka ba ka KSU ka Jule manlau snem ban kenma ya ka Sautri Ïaïong kum ka Khasi National Awakening Day ni ka sngi ka ba kathma kala khe hapdeng ki hima Khasi bat ka sarkar bilan. Kadba ki khot jong ka Khasi Students Union kidang ya rally ha ka jingya kersiuri ha ka thain laban ladon ki ba kawang ma. Kiriu pat ba ki basa ha ka ni jaka kila yo iya kani bat kila thu ba ki khot jong ka KSU ki ya ben ela ka jong ka ti. Ki pat ba ki bala yo ring video ha ka ni ka jingya rally ki haban pet krat no namar kila tieng ba yo kami ka huri hura. Ban penduna ya ka jingtheng kali ha ki thain Anjali petrol pump ka sarkar ka shna ya ka surok ka badan shanenda jong ka NEFA secretariat bat ka bahap hapo ka jaka jong ka cantonment. Ya ka surok ka ba ka jingjong jong ka de North Point Iway prasan kilometer la plipat ba nekasgi da menteri ka sarkar Jylla ubadai MLA jong ka than uba san bor shulai harengkat ka jingadolang jong ki engineer jong ka tanat PWD roads. Kinoyalam jong ka Southwest Khasi Hills Truck Owners and Drivers Association Kumjuru ki khot jong ka association kila keno ba ka Meghalaya Commercial Truck Owner and Driver Association nani ka MCTODA kila le don bor shaba palan da ka ba penwit bat pendik ya kinong nya truck jong ka association bana Southwest bala keno ru ba ki jubat ki truck ha shiteng nimti bat ki phap and hap yo ko na po truck bat ki thang ru yo ko. Uwe unong ya jong ka Kali Maruti 800 ubala tip kerteng kum uba Marcus Mapiang na kashnong korstem bad upar lok jong ubala tip kerteng kum uba Simon Maring kila shulai salin na ka jingmin saw hadin ba ka we katrong kala selat ya ka Maruti ka bagishong bat hakani ka jingja kani ka Kali Maruti kala lit mentendra ya ka kenro baju yang up kali ki pulet ha paham sim ha surok ba National Highway 6 Haribhoi district. Ki khot jong ka Hinyau Tribe Youth Council West Khasi Hills district hapo ka jingalam jong president usamla lumlang khas imli but president jong ka HYC Maushurut Circle usamla Lobingsnel Lingkhoi ha ka Sautri Ïaïong aca punriu kila hiar shayo salang ban khang ye ki shispa prapotili ki dukan jong ki Jylla ki bamdon ki trading license na ka Khasi Hills Autonomous District Council ki ba shong dukan bi an ha ka ni ka yo bantapan ya pha Shigi Khubor na kaleng ki banta jong kari kadba kisni thavot na ka banta ka election West Bengal karanya shakmat ka Bharatiya Janata Party but ka Trinamool Congress ha kasni sajan kila kan thotting ya ka Seng Congress ha ka ba ka BJP kala kano ba ka Congress ka de ka B team jong ka Trinamool Congress kat ba ka Trinamool Congress kala takranting ya unong yalam jong ka Seng Congress u Adhir Ranjan Chowdhury halo ka jingkran persha ya ka menteri rang ba ka Jylla ka Mamata Banerjee ke India bat ka Bangladesh kala thmu banwandra ya ka Sienjam ka bathamai na ka banta ban ya ka jingetre lang ha ka bayade bat ka jingshngan ka jingele persha ya ki kamle no bat ka jingpenia so iki surong ka jingade happening ka India bat ka Bangladesh kelawan phabiang hadin ba Tarik Rahman ula shajit ku menteri rang ba do jongkari Bangladesh ki pulit ka Rajasthan kila shemi kilat kilanti ki ba perking bha ha ka bayade bat ka jing penlong ya ka examen thongkam sub inspector ka bala bu man penlong ha Kylleng ka Jylla ha ka sni ublei bat ha ka sni nengkong ha ka ba ki don hadu nyau pon nyau langot ki kertong ki bawan banya khonya ka examen Kinogrshan jong menteri rang ba ka Bihar Tish Kumar ha ka sin sa chan kila kentu ye u ba un perkhat biang ya ka jingshim ra jong
ban lech Raja Sabha. Ha Kylleng ganong ba patna ki nongkershan ki latte da ki bana ki bakerpat yaw Nitish Kumar ba unum e no yakashuki menteri rang ba. Ka sarkar hakasin satjan kala kentat ki Khubor badi ki jingkeno bala sapriang hakren san social media bakawai ke chat kit umpiang jong ka Iran kala shapen phai kala na wadinar ha India cha China ha ka bala kendo ba kamdan ka jingabe ha ka siu katada. Ka sarkar kala ong bakini ki jingkeno ki long ki babakla bat ki bam shisha. U Menteri Sarkar ka Punjab u Harpal Singh Chima ha ka smi satjan ula keno ba MP jong ka Aam Aadmi Party u Raghav Chadda Ubala Shah Bujli da Ashok Mittal kum Deputy Leader Haraja Sabha ula shet kala yaki pat ba ka Jylla namar ba umshim nara yaki mat ki bayadei bakajing e chigi pat ba ha ka Jylla. Kita nak sentiat jong ka sarkar pedeng baka sarkar Jylla kuntup yaki record jong ka National Investigation Agency ki batokin yaki jingja ha ka bayadei baka jingsha le ben jong ki officer ka tanat Bishar ha Kaliachak Malda District jong ka Jylla West Bengal kidang persang ban budin ya jingya dai shabari jong unong yalam bala syakem mafakarul Islam bad uparlok baya jantam jong u arakmul bakani lai thu kitolong Khubor hakasi sejan ha ga jingkhanra ka bajur ka kunhun pulit jong ka Delhi hakasi sejan kalakem ya argut kisnar nong khai drugs bad ha ka jukapor ki pulit kila yo kurubru ya uganja rengkat baka pisa bakitiar ban thep yo drugs na ka benta ban khai tu Mentapa yang pasi Khubor nak Kylleng kiri ke Pyrthei. Ka Taiwan kalai kendu ikajing ka bakrawan penne ya ka rukam sensyar pat ba namar ka jingsha berngem ha ka Shin Si Communist Party. Ka jing penkiu ya ka dor jong ka umphnyang da ka sarkar Pakistan kala penmi ya ka jingkan thok ka bajur na kiseng persha bat kiseng bhalang ha ka ba kila khol ikajing ki pat ba bat bandawaru ban wengno ya ka sarkar sindram balayalam da menteri rang ba do ka Riu Shehbaz Sharif ongkila pathai Khubor jong ka than. Uwe usamla puli balush ula shapen yap ha Balushistan ha kishipai Pakistan ongka Khubor na ka wega seng ba pau kmat jongka hok long briu man briu. Ka Balush Executive Committee kala ong ba kamet jong usamla Gulam Kadir uba khat prasnem lalap hakathan paliri jongka Gwada District ha ka Shitrik Ïaïong aja punriu hadin bolaja ngai las jan saub nai kanthi. Muhammad Yusuf Ahmad ubadai nong aktif jongka Afghanistan National Disaster Management Authority ulai thu ba prangot ki briu kila yap ha ka jingki ujumai ubajur san point khandai magnitude kablaja ha ka than chate lamni ngi jongkari Afghanistan ka dor jongka umphnyang diesel ha kari Cambodia kala kiu palat arsha nadu palas dang ka jingkan at ha Middle East ongka Ministry of Commerce jongkari Cambodia Secretary General jongka NATO Mark Ruth unsalit Washington DC naduk ka Tarik haduk ka khat Tarik Ïaïong ha ka baun sa yakundu yo President jongka United States Donald Trump but ikiwe ki he officer ong kurwo balap ha da unong aktin jongka NATO ka Iran kala kentai war ya ka jingterwa jongka United States ban sange shwa ya ka jingele thama hadu sabu prakanta lai thu ka tanat pathai Khubor jongka fas ha ka singi pale ya ka ni jingterwa la pen poi sha Iran ha ka singi thodiem la ong ka fas da ka basot ya ka telong Khubor Karini sampan kabla kha ha Tamil Nadu kala kala long ka briu ka beningkong na South Asia kabla sha jit kum ka kertong na ka benta ka election jet mayor joka Washington DC ya ka sampat la kha theni India but ka let sa United States hakarta ka banyosnam tigitu gi longi Khubor hakimat antasi kuble